ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ni jutip syapang ka jingi siat khnam bagadai ka jingi lek kai tenra jong khasi ka bagi jukhon ka rong biria u khasi ka ba hakini kisingi kala jan do jatno ka rong biria u khasi ka don satang ha katto ka ni gijaka ki badang penne ya ka ni ka jingi lek kai ka mangitip kum ka jingi siat tim hapulo lani hakikat to ka ni gitamasa bapher bala pelong dak sarkar lani ki riu shimet kendiat ngini phai sha ka shnong nongna hagabangi lalap bagi dang pennek pensa yang ni kejing elak kai kabalong ka mati jong ki longshwa ki manshwa kejing set khnam hanong na kadai ka manadu ki por handai kulong kuma hagabaki riutemen ki ju penbernya ha kejing set khnam kani kadang im hagani ka shnong nrai kat kum ka juk jongi ki kristan menta hagani kejing elak kai kamdon shu ka kenya ka khriam nrai lapun long pat ya kani kejing elak kai kum ka kenja tournament Kibriyo hagani kishnong ki iej bhaya gani ki jingila kai bar ki jisngo tanat bharu bani set khnam omdan khna omdan rangba baro kibriyo hagani kishnong ki nanglut ban set khnam bat man kawai pakawai kalong yeng ki don bek u khnam garanti Batisi TV dang hagini ki hindiat sngi garang sakhi dala ki jong ki khmat ya gani ki jingila kai bat kalayo ru bani kran bat ki katto gani ki rangba ki baseng bat ki ba pniela kai ya gani ki jingya set khnam laong basisin sityo ki jupenlong ya gani ki jingila kai kata tang ha ka sngi sajan Ki role ke bang penilai kalong hakanika ayu mata haka ngidang sudah beko ke tournament haka tournament baladap ni siat haka juga por bro arliang long ki tim ke belai kai ngi penyiasat marlaingut ke kaliang la ke kaliang pat laingut nisya bersiat sihali marwai siap mensiat sihali bersiat sautali hak sihali sautali te siap bersiat naka Wei kaliang bisa neng, bat kaliang bisa rum, kalong wei bro lalong no arhali, pratali. Bat ha kajuk por ki rule ki bang sya ban siat ru long player nomor ha dari tournament ki hab napong jersey. Bata wei ke benta bat wei ke benta ru bu ya katong bala dadon nong siat ku bang ong dep ong mene ba. Dadon ba la ban day bro sautali ni bu ban ai basket arspa tingka. La day bro subuh unsiat biang kawai ka liang pat day biang sa ayung bu ro rong yo double yo so spa ka ta nang ta pat ke rule ki ban ki kendot bang rei ban ya tu lot rei kalau ke bejar mo te tak tahi halor ka ta ka benta ba ki kali angin ta long ni hang le po snong nong na ni kwa ban panek persa ekni ki jele kai ka ba na duk mensya ki temen demi kila penlong kini kejing kai reh ke por mensya ki penlong dak kejing setong kejing setong ka ba ki saja kai penlong mensya reh ni mata kini ki por ku tangi penlong daka ni penlong syu akta kom reh pen ya ha ka dur jo ka sport bat kan ni ka ba ni pen ni kai ta kalong ka tournament ni penjad ka tournament bat halor kata ka benta ban penek pusa ban hagi ko por ban yo ya kinong siat ke batebet dan lap ni bu ru ya ka thong ba la dadon ki ba ban lap kinong siat ke batebet ya ki top scorer hagi ko por ki bala ban siat na ka si hali ke ban dai bro sautali ha ka si siat ni bu ru ya ka thong ba kinyo kum ka busket la ka takta te ngam dadon bun tin ro ban karan buat tang lada ayu ba silent ka takta Bisa lalu bangkit kena ju I bagi me ju ki pai ju ni mau ki ju ya sit ham he kam ya kene ke ji sit nam tamba karkum ke jing ya ju ko por te kalau don he ke jing kalan ma men shwa ki dang laban ong ba ke
kajing aset thong kalong da kania da ka jutang remen tapat ila sim bakan long be ka spot te am dun kam ka kania ka jutang ku bale ki long shwa man shwa rangi kwa hi ba kani ka kam lap no ma ka kam ju khasi ba ju penmelin hi na du ki por man shwa te ngi kwa ba kan long ka bale ko sa ka kung ka long ka jut te ngi la kwa hi ba kan long no da ka spot te hoi la bun snam ngi la ju le ka ni tamba ban ngim sem la burikot kabati kenam no madu snam kan no bagi la ya je kene ba penong da ki turnamen kan no ya ka sport te takatahi ba ka jingkwa na kalian jungi ba sengi kene ka turnamen menta ka sengi bagi to saban klihim ta ka sengi no ba si kwa ban yit bania kino ki badan ka sap bat bakin penmelin hi kene nomor bakalong ka sport kum balong lem hakiwe ki jakar ki ya le hi kene kam sit khanam tingi kwa hi bakin tu ka dong ka than jungi ki badan sap ha kene ka kam knang ba makiru ki nakil sakmat